Nakajiglit Kenra Trading License Kahinyo Tribute Council HYC ya Karkhana Sanjri kebelatip kum ke Resource Rubber Private Limited kebadan Hamaus Mai Riboy District hakalai potri unaitung araja arpusau kidukot ke HYC Riboy kila syakot hajir hakana para police station ban ajing pencai halor ketika jinglit Kenra Trading License jongkaseng. Habakran sigilat patai kubur ubah Hercules sitting u President KHYC Riboy uloang babaro kidukot KHYC kebalik ban kendra kot kendra slan na ketika karkhana kila syak pengat hadu hendriut liki kendon any hapok ke khana para police station kibiyadai baj halor ke jingja bagi lik ban kendra trading license hamaus mai. Kumban syukudau ketika jinglit kendra trading license jong HYC Riboy na ketika karkhana sanjri kedai kebelajar hak arpo artri unaitung arja arpusau hakaban nakal yang utrai jong ketika karkhana u joginder pal kapur ulapen bet triang ban pen iye ki kot kisla hadu balami sakat tien bat kebala pen bitare kaseng hadu banda poi uput ban khang talas ndon ya ketika karkhana. Hadian kene KHYC Central Executive Committee haka jingelam uba Roy Kuparson Ram u President kala lej banyakran bar Executive Member Trade ka Khasi Hills Autonomous District Council baka day ban lej khang talahi bat aipor tang hapo shitayo lamda kumta kaseng kan sasyam ya karai ban khang tala kala ya ka KHADC lada kamla ban le kumta. Kajai benriu ka baki baksar kadai ka jai benriu ka baim wan ban sya kot hazir hang ne hapo khana police station. Kajing wan jengi hadin balayo kajing hak jing tip na kaliang jong OIO jong ka khana para police station balwan mi hakane kalai potarik mata kasngi kajing wan jengi mata kasngi kadai hadin ka kajing syakot jengi halor ka nongrem kalong ka ba kabalaja hakin kisingi bal adap halor kajing lei jengi ban hendra ya ka trading license hangte hapo mosmai ti nakaliang jong OIO la kli yengi ban ulat tokit yengi halor kate kajing ja tengi nakaliang jengi kumki nongelam ngila jubab kumbadehi ban jubab bat ba ngi kum kaseng hi ngi klamdon kano ka jing musleu henrei kadon kata ka mesim ka basokya namar ba kumno u mender uyo ban hayi lailan apo ka brih nyo trap ngi klamda don yaki trading license te kadai halor kata nongrem nakaliang jeng kaseng kala lej ban keli ban berteu na tu try jong kata factory henrei pose pat kendit ba kumbayo nongsen kumba pila sakim takasni ngiyo penban da kata ka jingkot hazir ane ban pa dak taki jingtho sangi ba ngila sya pangat adu drutli ki section yang gi noilam jong kaseng te kadi ki jing pengat ya kani ki section ane ka kadai ka ke jing thu ko long ba ngiptip kadon ka ka ba silandet te kane kamdei ka ba ngi kan penrit mensim yang ki kumki noilam iban syakri na mata ka jai menreu henrei kana aim sim jisu bangin syakri na mata ka baha kamiat jong ka jai menreu ban yada ban pene pensa khamtam hakai ka pateng na mata ba kiwei ki jai menreu kimdei bandong try hapo ka jela jongi te ngi na kaliang je kaseng ngim kamkut ba hawa ngi la sya kot hajar mata kasi kamkut ba kata kam sim it ka jai menreu ban trai henrei nane sya khamat ngi na trai susu namar ngimla ban sukun lane ban susngap ya kai kijing kiba ki paiba jong kajala ya tengku nakapor syakapor te ngi kermen skamba nane sakmat ba kum kaseng ka bayang ha kanongrim na mantra bantrei ya ka hok bat kajing sisa nakaliang kaseng kanaya trei nane sakmat namar kani kajing pengat kis ngi kinoi lam kaseng ngimsui namar ba kajing pengat ki kis jungki yangi kamdei bengile na mata kamsneu kanene ka kamtu ka kamthem henrei ngile namanta ka jing bha namanta ka jai benreu namar ba kumno barjela ula ban thai pateng lam dabut yaki kendon jong ka KHADC da khamtam habade bat catering license ngisnguru ban pendam jur ya ka district council ka ba lasu ailat lele su aimon yaki barjela ban kin thai pateng lam dadon ginono ki kot ki sla ki babyang namanta ba kin thai hangne hapo ka kajela kabije kajungi Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.